Namar ka jinglong ka bakloi jong menteri rangba ka jala. Ban shimkhia hak baide ba ka jing penbit penbiang ya ki jingduna jong ki jaka ajing sumar bat kumno. Man penklan ya ki rukom trekam jong kilat ajing sumar hapo Karibo district. Lengba ka jingwan ban jurip dalade hakalai terik ujeliu aja ka kendai. Nakaliang unom ikmat ka nopo konstituensi ubak Meral Bonds im. Ula pempawe ka jing songu ka bakrau halor ka ni ka senjam jong menteri rangba ka jala. Ubak Meral Bonds im ula pempauru ya ka jing songu ya ubak AL hek Menteri ketenat ke kota kia kumjuru ia ki officer bat ki official jongka health department. Kibala senran ya menteri rangba hakate ke jing jurip bat ke jingelang ke balalong hanong po. Hakaba kimat kiba kongsan balai tai kilong ban penklan ya ka jing penpoi ya ki dawai dashin claim dot kam CUEA. Bat ru ban penstet ya ka jing perung kerteng hapo ka insurance scheme jongka MHIS. Toh gini ka por nungkong na kaliang jungat beli jongka nongpo konsensi berpau jing sengomu ya i Minister bodong burong juni Sri Konrad ke sama bagi ya i Health Minister bodong burong ba al hek halor ke jing simkhia ke jungki ban sengo ya ki jing kepat ki jungi ke gunung nikmat na kunta kuno ban budin ban perkloi ya ki jing don kam ki ba hap apo ka health department apo ka nopo osi ba ka district i Boroboi ni penpau jing sungu ya chief minister bagi health minister ka laiterik jong ni punai Jun senama ya terkendai ha bagi lawan daladi ban wan jurip ya ka nompo hospital ban jurip ya ka trauma center ka badang nompo ka basa la slem bat ban pendek kloi no ya ka bat ban ia kendu ia ki official jong ka health department baro apo district na ka bata komno bungin budin ha ka bede bat ka jing penrenti ban penpoi ia ki dawai syaki baiba bat ha keju ko po ka jing budin halor kani ka jing enrollment ia ki MHIS 4 na ka bata komno pen step ia bungin ka ha kani ka sengi ngila yo ban pelut ya kepor ban ya keren bat ki official jong ka health department bat hagaju kopor dalade i Minister bodong burong hadin ke jing kerpat ke jong ai ban lepe hi dalade ya ke jing long jingman jong ka civil hospital bat hagaju kopor ban pe ke jing long jingman jong ka trauma center berang ni lopo bat ila pediang ni ke jing kerpat ban ila yo ban le jure blang bat ni so komen sibun ba ila simkhia bat ba ila ai ke commitment ha ko ba ansa penurlong no benlong fungsional no ya ka trauma center apo sausan sengi kata gede ka jing sungu benengkong ka baar kalong habai la jurip dalade ya ka civil hospital midang lap sibun ki jing tuna nang don kam sibun ki doktor ki specialist benang de bendon ka civil hospital ni hanompo bada keju kopor ya ki jing penbiang ya ki ambulans kumbengila ban tip mentah kanompo civil hospital ngindon ka ambulans de la take very serious note alor jong kani bat wala simkhia ha ko ban penbiang no kerki ek ambulans ban kit ikinopang syakane hospital la ne nakane hospital sekiwi pat kinap jika sumar bat ha ju ko po ban budin na go banta ban yo ya ki specialist bat ki doktor po kan hospital ha ju ko por ngi sungu na go banta ka jing simkhia ka jong i lamur health minister ha ko de bat ki jing budin banang penyo igi pos ha kabede bat ki doktor ha ki weipat ki PHC bat ki CHC ki badan hapor ibu district marhadu mentahi kajing don jung ki doktor kimpat long aspen lom dan mar kata jing kerpat jungi long ba ki de ban thungno ye kini ki doktor ki ban ai jing suma si pat ba aspen lom ha ki PHC ha ki CHC bat ha kaju opor ngi pen power jing sungu ya gejing simkhia gejong i ban budin ba ki dawai ki ba ni juyo ha ki hospital repair ki de ban poi so ta bat ha keju kopor ni layo ban ya keren benya ha halo gejing inden ki dawai kumno ba ki sub center ki pan ki PHC ki pan ko district headquarter ha ka ban la ban poi ki dawai ha kopor ko biang bat ha keju kopor ba ki ni ki dawai ki biju inden ba ki nom step A marka julong idon gi cap ha ba ki dawai gi badan gi PHC ki expired no la ban bread no iki na ne ba buta te te kalau jing set A nomor kata
kejing keren yung itu besngi golong ban budin kejing inden golong harpong ba bebek berhenti bagi inden ni gidawai ki ba don kam ba bagi pat ba ki jungi kim dei ban jinjar yakinu gidawai ki bagi don kam kat kum jipang ki jungi ki dei ban yo na ki PHC ki CHC ba ki sub center ba ta ba da keju ko pot ni ban pau ro kejing sngamu ya isim minister lo kejing sim khia ki jungi ban review ya kajing enrollment ya MHIS 4 kalau kajing kerku di Paiba ndre ni syam bagi di sini ke enrollment hapo Riboy district kala suki si papalat kabala penlong yang iku kinong mikmat aku ba ngila subsi sibun nama ba ki ba bon ki Paiba ki ut ki sinong ki thau ki ba bon ki sinong ki sekli yang ni ong balano kinwan sinong ding ban enroll ki don ki sinong ki ba kilale ki don ki sinong ki ba kimpadle jadi nak tagadau ki kadik insurance company kila kular tu sini bikin penstet nak nang ni sekmat adu mata ki dan santli ki static center for Riboy kidang le ngila kentu yaki hak bagi dang lek ban kidang de ban lek hamman ki snong ban pendep kloi kat bala ban penbiang ki manpower ban penbiang ki tu ki kit ki tiar gitar ki jungki bikin enroll bat bikin persyang ban le e kane offline ru nomor baka jing ka daw ko baki ki ai belum bikin hapan le kini ha jaka ko berang internet bagi la kentu iki bagi dei ban le offline bakrang bagi enrollment kan long step kenang bagi pat ba ki jumi ki la ban yo ya kini ki card ki smart card ki bade apo jom MHIS 4 kenang ba apa kilik mentia hospital kin la ban along gejing rap gejing kerku na ka mentah jom ki pada gejuk ko por la yo ro ban ye kren ha gejing budin ha bade bagi GNM nursing school ni apo nagaliang jong chief minister bagi health minister buron kila kular scam bahadin bangila dep ban inaugurate ya ka trauma center ni sebut din rekat bagi de GNM nursing school anung por ginla ban fungsional no ika kanang simpor ka tukan ni kan mar ta jing kerpat ya ki pat ba jong nung po jong Riboy sumha ban yesha nagaliang jong akum nung mikmat nung po bat ke jing trilang bat ki wedi ki para MLA po Riboy ni tri rekat na tapon niya budin niya kinikikam ki badang saten pan ini scam bahkan ni ka jing persyang jing ibon budin khamtam hagaliang ni bokot ke khia ka bolong ka wi ni benta ka komsan ba hani ki pat ba ni scam bagi Riboy district ka bolong kum ka aspirational district ya ka bala itu dak sarkar pedeng na ki spa ka santli district apo kari ro ko ya Riboy district lajit kum ka wi ni district ka jela ka jung ni tang Riboy district bani yo ka special attention nagaliang jong sarkar pedeng but engage scam bagi health department ka de ka ba nagaliang jong ka central government kina persyang ban simkhia nilai olat ban pli ya ki health and wellness center apo umden PHC amarngar PHC bertu ding cakap ban engage scam ka ne kajing yo benta kajing kum ba kajing itu kajing kum ka aspirational district kan irap sibun bangin la ban kentiu ya ka kot ke khia apo ka ne ka dong perkataan ke jumi